Ai ngồi play na gum ta gini ko por hakaba ngi op nya shimenta hakabai day na gum ta gini jing slot na gini ka ting the job play ti ngi ai ko play na gum ta jing pi baro ki paramasim ki bakodor ki be shimenta hakaban play jumut ban shashkor ya gini ki jihi kai na ka ting ka job play ka benta ka bangini wan ra agini ko por kalong yele ban job yele ban job yang ini ila ban pet yang ini ka tin jublay naka kitab panikong jung Samuel kalong bakhanyo ka record ka basan pho ki kintin ki baong kum ni bat kumta klem ka wailam u David u Job bat u pinyap yaw Goliath da ka jing shat mau bat da umau kumno u David ula Job yaw Goliath hoi ka jawab hang ni kalong oh David ula Job yaw Goliath da ka ba ula penan kam da ka sling bat da umau hoi isko thu kani ka de jing shisha ko mung la pan puli ni ka ting ka jong play dai tang da ka sling la ni ka jing shat mau ka ba David ula penan kam du mau ban Job yaw Goliath henry ka don de ka wi pat ka bor ka ba kraw bat ka ba shandet ka ba penlong yu David ban Job yaw Goliath berkata kedai kebau David ulan le hak kerteng ka jong tra jong kipan hak kerteng ka jong bre jong ki Israel da ka ba nget bar ka ba shania tli hu bar ka ni ka pelong yu pun yo yang ka jingjo ni ba ka bor ka ba kraw ka jong bre ki don likely ki daw ki ba pelong yu David ban Job yaw Goliath ka baning kong kalong uya kendu mar khman yaw Goliath uf David uya kendu mar khman yaw Goliath hoi kini ka tin jublay ka kitab ni kong Samuel kalam bakhan nyo ka dukhat ka balai puar ki kintin ki bong kum ni tiu David ula ong hausol wat ai bagan khawai ka dono jongno ru namar ta u shakri jongmi un le bat un yele bat uni u Philistia ki shipai sel hawa ki yo i yaw Goliath ki perkhat haladi bau ni ulong baklan bat ubarat ba dalai ken omla ban penyap ya u kat bau David ru hoi yo i yau ni bau long ubaklan bat ubarat ba henry u bat shem de koi ke benta bat kata kalong boong dan lele dan long kumnu ru ngade ban yo ban penyap yau te urat ba hangning i yang ni jinge biar ke bakrau hapreng ki jingpe jong David bat kini ki shipai Israel shushu ka kitab menikong Samuel kalong bakhan yo ke dekat bakhan riu ki kentin ki om kumni diu tau Philistia ulawan mi menstep bat janmiet ba ula pen i la di sao pho singi keni ke jingle kala penting kala pen khinyo ba kala pen sir ya ikon Israel habo wan jo on pet nyam ta ki jingki kini ki don ya kata ke jingting kai ke jing shakting ka ba kraw ka ba manga bat mapi ngi je kendo ha ka jingem ka jungi ka ba man ka sngi kala belong ka jing shakting ka ba penting bo pens erp na ka po se ka por ya ka ba mapi phimla ban re na kata ka jing penting ka bo ni ki bor jong ka jing dong ka sinjam ka bening kong kalong bangin mishman om bangin re henry ngin yele ban ye kendo kana bangin yo ya kata ka jing job hapreng jong ka jing yal ti ha ka jing ka jing kong bau David u yale yaw Goliath bat shim kan ran din jadi shim don kanu ka jing jat ting henry u ya kendo yu kani ka pen pau ya kata ka jing slur pada ka jing skos kem ka ju ba ula ban Job yaw ni ubri barat ba bat yaw ni ubri ubaklan habang nginget bat habang nishanya tuli hauble ni tips kem bagin Job ya kita ke jing kendo ha ke jing ati ha ke jing em ke jungi hoi ya ka gospel jungu Marcos kalamba real ka khot ka balai pho tar haru ka khot ka ba sau pu sau hoi nginum puli ki khon hang ni ka pen ken mau yangi bau Jisu upsa ya kisan hajangon Jisu ha ki ko por u ong ya kisan ra bakin ai bam ya utau pa ba ubalawan
ban snap ya ke ji kai jing ka tin ke jong jisu henry ke sentran ki ong ba kem don jing ba ngin le kum no kan ran ki ong ba ka ba pha eki shakta ki nongret khanang ba ki yo ban thi ke jing ba bikin yo ban prin ke dang ya la ka jong ka kpo ka jong ki hangni ngi i ba ki sentran ki kwa ban kiar ban le ye na kam ta jong tau pai ba walwan hakata ka jaka henry jisu ong haki patha eki bikin shong shania bat ba in pasa na kamta ka jongki hangi ni yo iru bau jisu uhi kai ke sanran ba ki don kam bikin la ie yak ai ke ka ba ki sham to ba ki kendo om don kam ki bikin kendria ni bikin shakti ni ki don kam ban mi shakman ban ya kendo ya kita ke jinge ban yele ki ban yo ya kita ke jingjo kum ki khon ki jong blay habang yo i ya ki no ki jinge ki don kamban mi shakmat bat ban ya kendo ya kita om bangin ri ini om bangin don ya kita ka jing shapti leni ki jing smos ir ringi don ban kamban mi shakmat ta ka jing shur kana bangin yo ya kita ka jing jong ka banda ka ba u david u yale ya goliat u david u yale ya goliat u david am tam bu ya kendo ya ni goliat heru ya le ru yu ba ka jing le ka chung ka long po shania ha ka bor ka kraw ka jong play ba nong panem hoi usol ba ki sel ru ki yang halo lu na ka wei ka liang ba ban pet ya ki Philistia ba ki ni ki Philistia ru ha ka wei ka liang ban jingo ban pet ya ki ni ki khon isel di u goliat u balong u Philistia ha bu lon mi ba parta ya ki isel usol ba ki isel haba ki yosnu ya kita ki kitin jong goliat kila kawai ba ka dap da ka jing sir ba ka jing so shifting ka kraw ya kita ka sur jong uni u goliat kini ki jingle jong ki isel kalong ba ki ju ekran shapang jong kita ki nong shon ki jong ki ka ba ki yoi hari kimnot ban mi shakman ban gele yaw taw goliat ma ki don ya kita ka jing shifting ya u henry david pan om dei tang bau yo i goliat henry u yale ru ya uni u goliat ka kita men kong samuel kal nong ba khat nhau ka khot ka ba so pra kong kong ni ti about ta Philistia ula yen bat ba ulawan hajan bania syam bau david ana kumta u david ula penkroi bat ula mare syau tau pa yapom bania syam bat uta u Philistia bonsin ngi ji sko tanan ban ya crunch phang ki jinge le ni ki jinge kendo ha ki jingem ke jongi here ngim ju prakhat ban kongnu ngi nyale pasha ya ki ni ki jinge ke ba ngi ya kendo kongnu ngi nyale ban job ye ki ni ki jinge namar ba bonsin ni don ya ka ta ki jing sko shati kombo david umi shakman da ka jing slur lingba ke jingat ba ke jing shania tli ju how blay u yo ken ya ka ta ke jing jom ke ba kraw ni shu ya ke nuksa jom jisu hashwa bon chas dien halo jom ka ding pra umat shibon ke jing e umat shibon ke jingele jom ka jingem ke jong u ha ka por ke jing dwai ke jong u ha ka kper get semane namar ki nong shun ki jong u ki ba u ya kendo re jisu om shimla sangye ban yele kita ki nong shon ke bla thmu ban khang yu ban le sha ke ding na shisha jisu u yo ya ke jingjo halo jong ka ding na ula job ya ka pathai de de ke jinghap chu halo jong ka ding na hado ni ju ya le ne ya ki nong shon ke jingi ban job ni tang bangin yo alai le ni re no na kita ki nong shon ke jongi henry i don kam ban yele ki ban job kam bau david bau jisu yele ban job niru gong gi ki khol ke job le i don kam ban mi sha khaman yele ban yo ya ka ta ki job what you think ya ki nu ki golian ki ba phia kan do ha ki chim ke jong pi ha yeng yele prasha ki da ka bol ke jong play ba pin yo ya ka jing job ka ban buram ha ka deng ka jong jesus christ ka benda ka balai kalong bau david upenya ya goliat
hadu kaba kadu u David shimla sangye ban yale ya kita ki nong shun chu ndai u yale hadu ban da job u yale hadu ban da job ho kini ga tin ju play na kini ka kitab manikong Samuel kalong ba khan nhau ka khot ka pasan phoi kong kum ni mare sha u yeng halo chu u se ye ka wailam u Goliath na ka jing sop jam ka wat u ot ye ka clear chu wat u pen ya u David tam bo pen ya yo Goliath Henry ban pen dikana bo la ya u la se ye ka wailam jong Goliath na ka sop ka jong u hi bat u la cry bat ono ya ka clear ka jong Goliath kani kalong ban pen dikana bo la yo ban pen ya niu nong shun u jong u gi don kam ban ken ma kum ki bangen ki jong try habang ye le ye ki nong shun ngem de ban ye le tang bangen lat ye ki Henry ki don kam ban bo ye ka thong men kam ban job ban pen yap tran ban hadu bangen pen yap ye ki bangen nom don bol shu bangen nom la ban ye le na kam ta ka jong i kum kita ki khol ki jong play kita ki nong shun ki bangi ki je ken do ha ki ching ka jong i kala ban long ki pop ha ki ching ya linti jo ke chim ke jingi ke bangi chung blien ban le man ka por le ni man ka sngi kini ki pop ke la ban wan ban le ha ke chim ke jongi khnang bangin lat eki ke don kam ban penyap shisndon ban penyap tran yeki khnang bekin omla ban ke kile shu ha ke chim ke jongi kini ki pop kem dei tam bangi ngini kendo eki hende ke don kam ban yele ban penyap shisndon na kam ta ke jongi ki ai ki Goliath ha ke em ke jong phi ki ba pen ting ki ba pen siet ba ki ba pen du increment ya ke em ke jong phi menta ha ka teng jong Jesu u khon jong u play u ba em yang ban yele ban job ye ki yang ban yele ban job yau tau Goliath yang ban yele ban job yau tau Satan jong ka pop da ke jing he da ke jing shania le ke jong phi hau Jesu phin yo ken ya ka jing job ba kum ba Jesu ulong unong job but ngiru kinong bot paki khon ke job le in yo ken ya ke jing job ka bran boram ha ka teng ke jong Jesu wala kinu ke jing shame ke jing ki don ye ka ta ke jing tikna pagin yo ya ke jing job doblen ker khu ya ke kin tin paro amen